Ki jingtip bad ki khubor kiba man la ka sngi na u Khasi Kai Channel, sngewbha subscribe noh mynta. Ka jingkren beiñ jong i Kong Ampareen Lyngdoh ïa ki pahnah meinah dang ha kine ki shi sngi ar sngi ba la dep. Mynta ka la mih ka jingïania kaba jur bha hapoh ki rynsan social media, ha kaba ki la pyni ïa la ki jong ki nia bad ha kawei ka jingthoh hapoh ka Facebook page kaba la thoh kumne: Ngim kwah ban ïohi ïa kita kiba la long pahnah ha ka ri ka jaitbynriew jong ngi ba kin long kiba shah i poh ñiew beiñ hangno re hangno na ki nongmihkhmat ka jaitbynriew jong ngi. Kumba kren i Kong Ampareen Lyngdoh lei, wat tang ka vote jong ki pahnah ruh im treh shuh. I la kren shai, ki pahnah wat vote ïa nga, ngam tip balei haduh katta. Wat U Blei u khlem khang ïa kano kano ka briew kaba ïap lok ba kan shim kurim ïa uwei pat pahnah ba un ri un sumar bsa ïa la ki khun jong ka, te balei yn i beiñ ïa ki. Kito kiba ïarkhie ha kane ka por ba kren i Kong Ampareen Lyngdoh ruh ki long kiba kumno, tip da ïa pyrkhat bha. Ngim dei ban i beiñ ne peit poh ïa ki pahnah kiba bha bad kiba tip briew tip Blei. Ka jingkren jong i Kong Ampareen Lyngdoh da kaba kren poh bad kren beiñ bad ñiew beiñ ïa ki pahnah bad ki meinah ka la pynbitar shikatdei eh ïa u paidbah jong ka Bri u Hynñiewtrep Hynñiewskum hi baroh kawei. Namar hapoh rynsan social media phi lah ban ïohi ba ki pynpaw ïa ka jingbitar namar ka jingkren beiñ bad ka jingkren ñiew poh jong i Kong Ampareen Lyngdoh ïa kita ki pahnah ne ki meinah.